Habangayoi api bangaya shalak api hakpo kaneka Jingiaseng Presbytery. Hidon kibala wana jingai nado alia shara kilawan pa tikila yoki jeep na nerilla pa na jimai kilapoi na dusengrem pa noxiar kilapoi pa kilapoi haka Jingkren hangna. But nila yo kinegi armut ki pastor na katoga way patkarida India kilasa shitom ban wan hangnen ki day ban pas nega border ro ban yo kinegi visa ki jingyara ba kila wan hangna kilasa shitom haka nega ritor but kila ay jinghika yangiro hadin dola shai kasngi ngi barang ngi lay paishala ki ying ki shnong but ngi ngin batai hakito ki bla saha ying hasen kim yo ladban wan han shaka Jingiaseng kin kaliyangi kumno hakito ka Jingiaseng Presbytery kumno ki don bun ki bri kumno ka Balang hangta ki lapan pen krebar ki eki babyang kumo kalong kaba kreat ne shit permit kumno ki jingrwai kila ruai shipun hapo Jingiaseng Presbytery kumno yo lad ban ti abha ka jing shit ka don o kumno ka jing bam ti yo bam do siang nem don bun kine ki jing kari so kumno pi ai jubab to ngan ai ka jubab na ka bante janga bakamem mangingi la sa halor kalom nga halor shibun klang ba kila ska token ege rang ba jonka Presbyterian la ne ka rang ba jonka shnong ba kamem ba usahab ki don kam exercise let's say kila stang ban long ba snide kundiat te kidai ban kyu ban hier ba kyu ban disha halor leisa ge Jingiaseng kyu ki ne shat lum drong bam jane disha hadin ki tit ka ba dek hier shaga madan ban snap ya ki tin ki jongo play ba jo snyo na kine ki pastor na satakari but kawaingan ngam pa jo snyo ya kine hakanogo no ge Jingiaseng hakanegari ne hari India ne hari Norway but ka kamera sa kamem banga hi sa hangtai kum kaseim bad useim halor hangtai bangila tia bha hana ha bangila stang ban pershang ban tia kumba katar badele se menunin to ki so shabar ki pelom Jingiaseng Presbytery bad ki ruai shmun oh ki ruai so ki ruai kat bangam yo bantia yang to nga page kundia kim long ki ba ha kinegi sia kinegi so ki barit ru hai ki ruai shibun ba ki bitar ba ki aleka hangtai to hadin kundia proto ki la sokto gila snowbian ba gila kanya kinegi ki kmat gila kan gila pershang bantia Henry Dunstep nga hapan shem ya kinegi yit kmat manga kapadum banga shem ya ketoslas banga peit kapo oh kalong tang lai shiteng badu to uba yalam ya ki jingrwai udon shabar barula stangban testing badu uruai takaneka jingrwai shabar katoka kamera bangitia toka mot kanonka atlik Jingiaseng hangtai halor kalon donkey show bagi sia bara bagi yo bantia kundias hanai yo bantia
Pila wana jinga vingisnok men ba pila poi hang na shaka negari ban yarapya ka presbytery ba rich jongi. Hoi kalonka ba jai ba pila later afterlige motor na pi ban poi hang na mo. Ne rightly afterly hoi tingan motor. Alright. Manga ban wan hang na to ngala kyu motor mangaro nga kren daga ba shisha ni mi nala ka Jingiaseng ha Norway ka member manga dan step kumba san shiteng uwe u kunjonga u don motor u yalam yangi shaka airport bangi check in hangtai in queue bangi paid shaka potay ni paid shaka duriao na drong bangi lei kumba arganta pia ni mi nakari Norway ni lei shaka ri Sweden ni lonki ri para jan hangtai ni har bangin shim shaka way past airplane kaba he gelapan dak kumba lais ba sanpen mut hapoka dog airplane bangi kuna Sweden bangin strong kumba ship ho katway gunta ha poka weka flight na Stockholm Sweden ha du Bangkok ba ha poka negi airplane kipa he ni yoban di ni yoban bam ni yoban page kunka television hantai bara ki hanai ni mi yoban tia shibun aga shitam ban stang shong ban tia ni hier ha Bangkok ni up our lai south ganta langi yoka airplane ban poisha Daka kashim kumba arganta tam ba ha Daka ni yoka weka motor ba ap yangi so kanega lanka motor na kaba man pidon aplige motor ki kari shaka weka hotel ha Daka ni sa armit ba nantang in queue karel ban lei shakulora kaneka joint parabot but nante hakulora kadon kawega CNG kashimyangi bait shaka mission habrama bajar dongala klet katnontale kigari kilom lese doch kibun anagi don hangne bangi snök men bandon rankabaki laisnen nim yo lad ban wan namakaneka jingpang COVID-19 hanai menta to bleula pli yaka lad bangi lapan wan hangne ban ya köndo ya pi ban ya sölök ba pi ban roailen ba ya pi o misgautenat but kila ongna ka homeboard han mission on Norway ki trai hangtai Khublei shaka Presbyterian ha haptenki Khasi to menta ngala kren Khublei shibu nangtai ngilong kumki paralok ngam sit ladanga yo ladban wan hakawei patke Jingiaseng Presbytery ngam lapanong ngam sit katos sngi ne snem ne blainga lapan im ngam longu samla menta henrai kadon kawei kai kababha ngakwapan plata kabakadu bun ma haptenyo pi itoyao juan lamarai uba longu montri hakawei snong haba nga wan hangne komu samla galon kuma arpo hunreus nem haba nga wan non kong hakanegari lember ka membat hakadoga pongi don tang iwei ko banga ya kandu banu ne ujun lamarai ola hikka shibun nga ulongu batem banga kun mau bha kapor kapakadu nga ya kandu bau kadon hakasnom potishara ulong temen hakadoga por banga la leisha sha kamera utia krenbadu banga om mentanga leisha la kari Norway manga tarai nga wan pai hadin shi snem namanga sa shi snem ha Norway shuanga wan pai badu junu om to ladanga im hakapor fi wan pai na ngam lapanong nga longu batemen menta but ka metjanga kam don borshe bonu don hajing tia
Badu ong tianga shim ya ka Bible bat pula. To ngala shim ka Bible ngala pula. Badu ong hadin to nginduai. Ma pinong kong mga hadin. To ngala duai. Ba uru la duai. Bangi ai Khublei shuanga mi nakadokashnong ban late. Pai shaka Jaka mission ban late in Norway. Nga ai Khublei kaddu yao. Banga leisha ka Jingkren, banga sange, banga peit yao. Baduong. Lada kajia bangim yo lad banja kandu shu hakaneka patay hakanoka shnong. Lada kajia ngim yo lad banja kandu ngalonga batamun pileisha in Norway. To ngila don kaneka ngila perkat lang. Dada ngim yo banja kandu hakaneka patay tongin yakando jan kaketu blay hadrong habneng. Oit ngila menjur yakato. Nga ai Khublei yao, nga la leit. Bangila leit paisha la kari Norway, bangila satan kumba ar lai benai, banga yo kakubur, o ujun lamarai, ula klat nol yap ngila tep yo. To nga kumba nga kwaban yam, hanrai nga kunmau kinekik tin bangila menjur, ban ngin yakandu. Ut happening utoba late non kong uap ya uto uan hadin tomenta ngaduai Khublei ba un suma yanga haka jing ngait nga pa ngait hadu ka kut ka jingim jonga namar ujun uap yanga hangta haka Jingkren bang pli ka Jingkren lang bangalapan rung hapo kahi makaba pernai habneng banya selok padu jun lamarai hanai kabanong kong ngakwapan yakandu padu jisu unong penim yanga ubara sashitam pan penim yanga padu jun lamarai pad jongi baro namarula ai kajingim jongu pan penim yangi tomenta u yang Badu kotjangi baro ban leita ka lunt ilara ka lonka ba kimru hanai ka leisha bneng hangtai don jingpang don jingyap hangtai ngin ruai ki jingrwai ki betenats bangin yo ka ki jain li bangin yeng jam ka kep u jisu bangin yaro hadu bamjukut nga kurmen ba piro pila pikwa ban Leit ban ya don lang, baka doga choir hangtai. Oh, ngin dom ktin ban ong. Ko paid baka Presbyterian Sremagal borlaga. Utrai, udon renka bangi, ula kolar. Haki sniki ba bha, baki sniki ba hakaneke putay. Hanrai, ni day ban kolar. Yau blai bangi kwapan bud yau badun suma yangi kat bangi dang don hakaneka putay ba kurmen bangi yapan yakandu nada ngim yo hakaneka putay ban yakandu hangtai ahima u blai to blai kuku yapi ba yalam yapi amen.